Kumbakan ri hujar san spa ngut kinoi ki kilado ya kajingim bat palat lai lak lai pe hujar ngut ki baban sau hakajing ki kabashar kai hakari Iran pat na pedeng kini kinoi ki bon na ki laong ki beladon hapo kalai pe husnem karta kat kumbala permana lang baki kor ki bor jong internet hakir san social media laong bahkan kaji ki bashar kai hakari Iran laong don na pedeng kinoi ki kumbanyo spa ne shijar ngut ki blado ya laki jong ki kemat badon na pedeng jong kiro ki bal mensau na kle na rendang at kiwe ki benta jong kembet jong ke Donald Trump mapapai haki kindian sengi balala syaden kumbang gilo haki resan social media ula perngem ia ka sorkar uk haminai haka bedai ka jing peniap ka sorkar uk haminai ki baiba noi ki jong ke Iran ka jing perngem Donald Trump ia ke Iran kalalong dakong pong namar balai long kumta kari Iran kala berngem kala ya Donald Trump hakaba kala pensepriang ki katukan ni kidor ki ba Donald Trump ular siaset how Thomas Crook house ne marjar bosa hakapor ba Donald Trump wila election bat kari Iran kala berngem kala ya Donald Trump dakabaong mentate unum lai show ka ne kadur kala sepriang bahagi resan social media bat ki lar patai kubor jong kari Iran kila pelaj pai ba ka haden kajing berngem tenge Donald Trump ban kerwit kala Iran hakabai dei ka jing peniap ka Iran kinoi ki jongka